Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong tray ka EMRI 108 hapo ka syatri jong ka memory wu henne kasngi kilakentu ya ka sorkar ban ai da ka jingtho sya ka seng habayadai bat ka kular ban penskhem kam yaki habayakran bat ka president jong ka memory wu ka kong mikrolinas imli kalaong bangila yo i ya ka jingkren jong ki menteri sorkar habayadai bat ki jingdawa jong ki leng bakilat pathai kubor bat ka ka baki kwa kalong bakin ai da ka jingtho bat marsen yo ya ka jingtho ka ba pensong hon ya ka jingdawa jongki kila kular ban weng no ya ka jayaki bat jing sange trai kam jongki jar hakapor jan mit I menam step ring lai I tu gi media mamit dia lengba ini I media like lengba ya ka jingkran jong I Sir Preston Tensong ba ka jingkran jong I health minister jong I James Sangma te kila batai ni burom ya kata ka jingkran jong ki ni yang fleshi bon mai kata ka responsibility ka ba fishim nal nam ta ka jongi ti jingsha suka pentep shwan ni kong mo namar ba menen ha ka por jan mit iwan wi magistrate iwan ni ong ba kin ai nei phi kata ka jing tho nam ta ka salary jongi ti kata ka salary jongi ka dina ka minimum wage tengin ai nak sunan da ka jing tho hi ba kan dung nam ta na dum tau benai January hi kata ka jing la ong bengin ai nak sunan jing tho tenga nga ong I ba kajing ya ki jongi kidat ni dang nyem dan bon ki diman kidan tek tang arli ki diman de bangen long ai bat kajing tho batang na menta kata salary kanya tang bangi ngi kwa kajing tho na menta baro arli ki diman jongi to leng ba kata ka salary ila ong bangin ada kajing tho tang ba na menta kata ka ba kadang ka job security jongi ma lang ong bangin disconnect na ingin na kani ka GVK itu yang ikum kita kinong tray jong kani ka state namar ba kat kum ka iyo namar kadi ka sorkar ka bahwan kawan konkot ya kini ki ya kani ka GVK lani kani ka company na bar tang bangi ki breg batray hang ni pat ni day kinong tray ni day ki basa hang ni namar ka epic jongiro kadi nang ni na po meghlayahi ngim day bangiwan lang bat ki GVK day ka GVK ka wan shani ban ai training ngi ban ai ngi kata ka jing hikai bangin survey ki breg jongi ha kani ka state ka jongi hi ti kata hinga ko pentip ti na kaliang jong ngi ong ba ni burom ya kata ka jingkran jong fi ha ka media mo ya I health minister but ya Sir Preston Tensong mo ngilong very respectful with due respect hingi ong ya I ti tangka wei hi naman ado to kasni ha kapor bangidon ni ka zoom meeting EMD ru I lakran ni kata ilong ala assure you ilong komtahi ti ngi ong jingsha dali BI ngi da writing na do to kasngi na do kasngi la resume ni kata ka duty jongi kam ngi bangin resume ka duty ka jongi ti nakaliang jongi ngi kwa ba kin ai ngi jing thot na menta kata ka assurance ka baki ai ba ka government ka walk out ti ngi ngim ong hire ba menta no hi be no ya kani ka company ngim ong ngi kata ngir ngi perkhat di paj ba ti kumba ka jingmut jongi kalong ba kat ladakat ni senam ngilaya syak bak kena company kan EU yang ni namenta ka sorkar ke jongi kemuban syam ya kita ki senjam jong kamo bakin look ya kata kin pet ya kata ka jing ka jongi tingin ailat kin namar bakan ni ka company kan kut ya ka kontrak hadu benai match pet ya kata ka jing ong jing Preston ndai tang Preston naru warajakat prabang ya ki hek keren ka jo kadai bangim dai jong government takadau ndai ka kam kumnu bin ong surkom ba ngin sui kran ka kali kene ru jong government hadu ikhulom hadu ilat hadu narong sedang ru ka dai jong government ka kontrak ka baka ai ka kam ka government ya ka GVK ka dai ru ka kam jong government tangi ru ngi dai gibre jong nang ni tak mut ka dai sutu kan ya bangi dai gibre nang ni kumnu li penliat di gibre banabar ni kumnu li penliat di gibre wi ki banabar ya kani kali government ya kita government wat di kibri jong ka state ru kumnu kani punya ada ka GVK benabar tengi nging hapan nong kadai ba da ka sarkar kan nam shimti ya ji daladi kai ka next course of action jong ngi kwa ba ya government ba kan sim ya kani hakti borok khoj ngi sutu ba wat di ba ru ki sutu ba kani kadai ka kam ba ka sarkar kam de bane kam kai til de ka sorka ka ong bang ngimla ban sim hakti ai ki dau bali kamla ban sim kat ka sorka kan ong bamla ban sim hakti hajing sisa kat kum ka MOU ya kani basai ni kani kontrak kat kum ke MOU ki ambulans ke ding de photli haman woi MLE de bundan ki ambulans haman woi MLE de bundan ki ambulans manta ki ambulans ki rantang supply tli
tam sau pelai teli buran ke ambulans ta perkat ngui tang ta Ni kau service ko penyak je dekat GVKM. Ia kilo cebarok. Ia kilo cebarok. recently na ki apa Ha. Tengok si batai kata salary tu pi kuat bantu dia kata salary fine ngan batai pi. Job security is salary is part Jangan of that batai job pi hoi. security. Hoi ngan batai pi. Kau ke state kadan kau ke hapo Andhra Pradesh penyak daka Aurobindo. Okay? We have the salary slip along with us also penyak daka Aurobindo. EMT kiyo laipau hajar. Laipusan. Te kitu kiri kini kiba laipusan hajaru kila ada kitu PG. Kidan PG kiba you extra training another 2 years Te kitu kiyo ki laipusan hajar kidan. Te nang tapat de kini ki pilots kiyo aki 28,000. Katakan kade. Ngidan katakan Di habis kali apat kan no. Hamay gahlaya kade 8,000. See? Katakan That's the difference. 8,000 in Meghalaya, but other state bangidon ka salary slip jongki hi ba ujoin tang kati ka recent hi ke kapdi bu lalong ka salary slip but ka date of joining jong ken long kadang dai tang benai Julai ka salary slip ka benai December kata hi te ka hak itu ka salary jong tu ka life ho 8,000 di pilot pade udai haki aku pra aku nak hajar kita deki iyo kata kan ni dadon daka proof kan baki yok kata kan long ni hawat ki nak ki state group ma ka jing yok jongki tamang ipai kan ni JVK te wat ha asam ru kidang yok tang kata khat nyau khat pra hajar ki yok ki ha asam tambah state jongi ba kadi kata kan state jongi bangi di pra hajar kan kata jadi kan Lada difference government ka take over ni kwa ba ka jing state jongki kan long bet equal pay equal work ka jing mot jongi namar ba Tapi pej iki ambulance ke baran bahai ka hang ni yang hastit jongi ka debi ka 108. Terlibat mate bat singi baran 24/7 kan ka service. Ma. Ti ngi kwa abet ba lada kitu ki batrai hapo ki government yu kum ki pilot ma ki bat banyak ka kali sarkar ru. Pot maki ki yo ka tu ka government PM. Ti ngi ru ngi kwa kum ta kan ba sarkar kan yu kan sutu kan yang ngi ru ba. Ngi le khamtam ngi trai 24/7 no yung dan emergency fis tu imas nyo case dak bam jaru hap to ka bam worst mare ki RTA ki accident case te ya kata ke ni kwa equal pay equal work dalam ma sede kat kot dia kata jing sya kala dap kot tang maki extend te kan kot yang tahu benai ma chi nyinya treshi tom hi nyinya lang hi ti kita ba ka sarkar la dak sarkar ka pet yang ite kat ning lai sya te kan ngi bangin up sa kita ilai benai ti ka jing mo jing ni ong long tang ka way pada kini request ke nak yang jengi namar ba kat nis nem kalong bai tang da ka jingkran tingi kwa ba kum ka sarkar mo fin ya ai yang da kata ka jing tho kan lemas ai la da fi ai mentaru ni kloy ba shibet hingin resume na ka duty ngin tha ngin let dot lak shi ki base different place jong ka ka Meghalaya bangin resume ni ka duty jongi bangin serve ki pat ba ngin ya trai lang hibat ka sarkar tang balong tang kata kini nak kalian jungi ni pantang dak kata ka jing tho nam ta ka job security jungi dokumenen yang kata ka minimum wage wakila ai kata ka jing tho kin ai dak kata ka jing tho nam ta ka minimum wage jing syangi ngin fola kata ka minimum wage tang ba ka jing mut jungi ba lada kan ni ka JVK kadang penyat menta tongin ya agree kata ka minimum wage hadu benai match kan ayu tai hadu ti benai match hadim kata ka sarkar ngi be ka jing start dong ka sarkar kumnu kan penyat kin ya kan ni ka service ke jongi ting itahi ni request na fi ke sarkar ni request ya fi sa preston tensong la ni sa James Ru ba at least ai ngi in writing kan in written kan ni kwa ya kita ki ba fikran haki media fikran haki press ni long ki belakloi bengin yarap ya ke sarkar bengin ya trai lang pak ke sarkar Andri mentai la dengan keren ya ka kam kontrak 10% ada di 4%. Jika might be kan run ya kan 50% kan on ini keren kumnu JVK. Ini keren job security kumnu ya ke JVK. Nyinyim lah kolong kumni kan. Ka funded ka wana government. Haba ka fund ka wana government la daga ni ka company kam la ban service bha hang ni po state. Kamut kan ni government kan nang the sa kita company. Kalau daga ti company ka no tangi la don experience teng ni. Ini keren ka experience ya ka job security. Mentara haba ngi la don experience tengi deserve ngi amentrai. Mentah fin kumigi paramedic pula teri nyau krasnam ke betang supaya patient na itu mentah fin wandu buat sama training tu benai takai ke jinglos menu belas kalau government eman hak training we staff ke government kan training kan lut sopo wajar kat boy barim ubala teri ubala long professional hakam kamu dia
Kau kata ka jimut jong job security. And the government will save nang tahi pra. Dari ngini keren ya kata. You deserve magi ya kan ni kam nomor boleh ngira long experience. Every 6 months ni dan ika refresher training. Teng hatong ngim day sebab ngim deserve sa igani. Kamu kan simplify kata ka jimut sapi jadi valorization ya ka services yang fi. I kata ka syong ka jing start ng government ngi nak demand bi kata Wah, ka jobs. government can recognize fi as government. Obviously. I kata dan kam thancu ben detail nomor ki borok kila itu. Borok kila itu. Job security tak tahu Mentang siapa dengan ni. keren ni kata am lalu mekeren ka juis ke juis. Job security tak tahu siapa ya. Job security ka tu. La sui kata itu kata ka jing keren haju la keren. Jing syam boros kata ngi keren kata. Last time bagi wan kini hantai po. Foras bagi keliru. Obviously ka juis keren. Ni sutunat sibun ada Zoom meeting by MD na apa semua ini, but ni sutunat sibun ba nak kalian ti chief deputy chief minister menen ina apa semua statement apa media, but ni sutunat sibun bangila ada pulih ke long times meneru ngilai beito untuk bangin sara sepo kabinet tinggi apa kita te ke government kadai kumang mene apa kala asim yang ke crucial steps te kadon kam dak jing tho ngim ndai ben ong banya le klung khna kani kam di kam yap kam em ni kimre ngin suya le klung khna ngi sutu ile bang ngi don kam na ta jing tho ta ai kai bang kwa na government du sutu wat kam government kam official lu kam jing tho government kam tre phne chakut du phne fight kam jing tho ben tre kut kan fight you know don kam na jing tho yem lompat weng ka jing weng dingin lompat weng until and unless bangin yo da jing tho da kin ta da fi jing tho mentar san minute du ta kemut ke dingin pe jing tho kala abyang mentangin kala office dan next course of option kani agitation jengi kadai bi hadu ba ka government kadai bun stu ba kadai bun ko ngu jing demand jengi nginum sekwi gi step nginum sim so kadai kani kelas agitation Kalau kami minta mau mentok ki raya. Berat dah kau apa company. Mentenya ni services. Pilih mu punya pedang ni. ngim pedang ni giwai simple Nama dah kiwan dah Kiwan kaya pedang. agensi Keju. kan long kumju hi kin nyon kumju hi la dah kiwan for profit and you. Tingi ko abi bakan outsource kin nama Shabar. Dah kayu makna ka second option. Kadon dah ka bodru, kadon dah kayu nama beli ka dah paper cut dia kata kumpai kum ka MECL kum gini MTC gitu berfight dong penya no malong. Kadon beli ka second option ka ba ka sarkar kala benda tu. Kadang-kadang masa amanne ngibu ka di start di penya jong ka sarkar ka penya kum no. Di kata ngi be tamak kami ka job security ka jongi kan. Long kawan makna menurut long. PTB ba the boy benai match. Ka sarkar ka terminate kan ka kontrak. Ka GVK, EMRI, kamut ka service yang firu, ka kut lambat kan ka GVK, EMRI. Kalau kum ni, fi ngan siu ajibab fi ka wei kata ba, kakan mah por bangarung mangahang ni. Kadang ka satyam ka rekrut yang akam dei kan ka GVK. Ka satyam ka rekrut yang ahang ni, dah hajar kat wei kawan ka GVK. Tang ba yang aklam ka service ka aklam disrupt. Baru ka badan haka satyam ni. Baru kita kiyat bat. automatically kaya service ka kan disrupt disrupt. you should switch tang ka management Switch ka management, kibri kiyat di kumju.